Kinong rep ke jelame khalia kidang peteng ban mat ya ke jingdu nong ke bakrau na ka dau jong ke jing syaot bayo. Kinong rep ha jelame khalia ki sngau jenjar ban syaot ha ki marap jong ki kentup ya upan usom mengken useng bat ki wei sisen balapoi hayo na lengka. UK kurba undung rep na East Kazil District ulaya thu ya ka jing jong ha kinong thok khubor menta kasni ka laipo tarik Desember arjar arsau ulaong habangira ya ki marap jong ni sayo laot si kilo naman la ka sipau kilo ladangi siam sispa kilo laot sipau kilo kabayarangkat bat si berni ukau kani kalong ka jingdu nong ka bakrau yang ni kinong rep ulaong Uba kurba ula kerpat ya ke sorkar ba kadai ban penbet renti ya ki dor jong kimar ki bawan na lengka sya ki yo ki hat. Ni kentu ya ke sorkar ban bu ya ke dor ke bebiang na ke benta ki marap jongi kenang bangin omat ya ke jingdu nong. Nyimpan bun tang ke dor ke bebiang na ke benta ke jingtre sitom jongi. Kajing hiardor ya ki marap kalong kajing ke balas lembha ha kini ke jela ong uba kurba. Watla ka sorkar kala ajing kular bunsin ban thau ya ka komiti ban penbet ya ka dor jong ki marap. Henry kani kajing kadang sa klem la penbet haduk mentah. Ula ong susu la pentik kena yangi man kapor ba ka sorkar kala pentik kena man kapor ba an thau ya ka komiti ban pentik kena ba ki nong khai ba ki nong rep kin omat jing namar ka jing perkiu dor palat ne penhiar dor ya ki marem Henry sumlale hado mentah. Nah kalian juga sorkar ni kalia kala kular ban thau ya ka komiti hapo ki kendon an ki bayade bat ka ni ka kam ban weng ya ki jing Henry ka komiti kadang hap ban thau ka penlong ya ki nong rep ban mat ya ki jing do nong kala dei ka por pa ka sorkar kan sim ya ki senjam ki baskam ban weng ya ki jing jongi la ban rap uba kurba ni kentu ya ka sorkar ba kan ya trailang bat ni ban wat ya kalat ban weng ya kan ni ka jing ong uba kurba kadba ka jinglong jingman kadang sakut kinong rep hajla mekhalia kidang yai peteng ban mat ya ka jingdu nong kapakta ya ka kamai ka ji jongki ba ya ka yo ka kot jongki nong rep nong riang hapo jong kani ka jela kumba kinong rep ki khmi lenti na ka por sa ka por ban pendap ban penbit ben biang ya ka yen ka sam ki jingdon kam ki bai school ki bai dawai ki bai dasien bat ki wei ki jingdon kam na ka ka kam rep den rela ka sorkar kamla ban le halor kan di ka jing saot kilo kinong rep ki sngau do nong sibun namar ba sibnai ba kitrei Henry sitayo ki saot no ya ka hok ka jongki na ka umsap jongki ha ka ba kitrei kumta kan di kalau ka jing pensusi adu kata-kata ka ba pen khang ka ba pen yam ka ba pen khang ya kinong rep namar ka jing trei sitom jongki labam no da kinong khai kumta kinong rep ki kerpat sasisen ya ka sorkar baha ka kenti ka pamenta kala dai ban pentik kanano ya kata ka komiti kerpang ka ban pet ya ka jingbet jingbiang ban weng ya ka jing ka ba kinong rep na ka por sa ka por kila ut kila nam sa ka sorkar kmi nanti ban menta ka kenti ka sorkar kan le no knang ban weng ya kini ki jing ya ka ba kinong rep kia kendu na kapor sekapor katu ki kubor kilakut Islam kaberi unyo trap kubla shibor ya kapor pada kecingkar sanjung pi ngin saya syampat ha ki we ki kubor